Khubor ka Pyrthei TV. Ya kakong preskila suciang kablasha penyap dusman hakirunar bala suba baki deki kharbangla hakasnong don skur atep dan buram haka khatlai terik Nailur hazar arpulai ha ulum jingtep jong ka balang presbyterian hasenda jong ka senduk bala tep yakni kalong kemi kibah ye hasam kila tep lang ye kitiar kibah kadi kalong kemi ka jupendan kam man lakasngi ki Chief Executive Member Jongka Khasi Hills Autonomous District Council, but ka Karbi Anglong Autonomous Council, kata uba penyat sings im, but utuli ram ronghang ha ka jiang kendu ka ba kerpang ha office trekam Jongka Khasi Hills Autonomous District Council, ha ka khatsal terik Nailur hazar akulai. Kila shim ya karai ban penne ya ka shongsuk shongsan ha ka shnong khaput khamtam ha block 2 ka badang hapo ka jingpet jingkhmi Jongka KHADC katba ka sarkar Meghalaya bar ka sarkar Assam kidang pentelun syakman ya ka jinga keren ban ya penbet ya ki jaka ki badan hapdeng ka jinga ka jiapun kador bar shnong mawyong rim kala aipor khatsan sngi ya ka office Jongka Deputy Commissioner Jongka East Khasi Hills District bakan kendria no ya udau yong bala lumthum mentala jan pras nam aa harur ka surok shnong mawyong rim shilong nakadaw baka umjabo kabami naw dawyong kala tu cheki wa duit bat cheki pung dok kha jongki brio ban penjungut ru ya ka telong kabasan ya ka umbam umdi ya ka shnong mawyong rim hi barokawai kajing sha thangan jong nong yalam kamaratha manuj patel menta kala poi shakasngi ka bakhat nyau hakini ki khatnyau sngi baula sha thangan upatil uladi tang shiklat ka umso bala ai da menteri rangba ka Maharashtra Eknath Shinde Shinde ulalet bat kren dalade hi upatil bat ula kerpat ba wengno ya ka jing sha thangan jong ka jinga khi upatil kadai halor ka bha na ka banta ki jaj ben riu maratha ka Tamil Nadu Farmers Association kan pelong ya ka jinga khi rail roku haka khat khandai trik matau banai namar ka mat ka bayadei bat ka Kaveri kada ka jinga khi kadai namar ka jingbam palaj Jongka Karnataka sha Tamil Nadu kinong rap kila keno ba ka sarkar India kaya sha liang sha ka Karnataka ka balong persha ya ka Tamil Nadu kinong ya sai an ki badan hapo ka kenhuan Jongka Bar Council of Uttar Pradesh kila rai ban pinsange trekam kum kadak ka jing persha ya ka sarkar Jylla namar kamle aa halo ka jing sha bom lathi jong kinong ya sai an ha ka alpu khandai terik Nailar ha hapur Kinoya sai an habaro ka weka Jylla kila rai ban sange trekam lun bakun thop ya kinoya sai an Jongka Allahabad High Court unong hikai ha school sarkar ha amethi la sha pengat kendon an namar baula thap ya we khna class 9 hadu baka score jong ukala kelun ka kami jong tau khna kala ujor shaki pulit ba ukhon Jongka ubadang khatlai snam karta ula sha sho ha unong hikai hadu bala mi snam la score but yo sngau shu ka university ka bapau ha Canada ka York University mentakan Trelang, bat ka University ka bana India ka OP Jindal Global University Haryana. Ka President bat ka Vice Chancellor Jongka York University ka Rhonda Lenton kalawan sa India banyak keren ya kini kam. Bat ka Letpet Ru ya ka Indian Space Research Organization ha Bengaluru kan Letru sa IIT Madras bat sa BITS Pilani. Ka India kaladawa baki pulit ka United States kini ban sha penshitom namarba ki pelong kam kai penban ya ka jingyam Jongka weka khna puli ka bana India ka ba puli ha kategori ka jingdawa ka India ka dei hadien bakla sapriang ka video baki pulit ka US ki kran kai ber kier khe penban ha ka por ba katika khna ka yam ka khna India kala sha tenra ha ka kali jongki pulit ha ka por ba kadang ya lenti Secretary General ka United Nations Antonio Guterres ula jingero ya ka India namar ka jingla Jongka banyalam kum ka President Jongka G20 bat ula ong ba hapo ka jinglam Jongka India lala ban le bun ki kampen roi Guterres la ro ya ka jingla Jongka India ban lumban lang yaki wei par kiri khamtam ha ka dau ba Asia banyatre ha ki babun ki kam unong mikmat ka United Nations sa Sudan Volker Perth ula resign no nakakam Uvolka ula penbena ya ka jing resign jong ha ka sngi balang jong katayo ha ka jingalang jong ka Security Council ula syakri ha Sudan la palat arsnem shiteng
Secretary General Antonio Guterres ai khuble ya Volker namar ki senyang ki balano bat ula ong ba udan la ka jong ka daw ban resign bat ki daw jong ki dei ki ba shong nia. Raj Subramaniam ubade President bat CEO jong ka FedEx Corporation unyo ya ka khusnam 2023 Pinnacle Award. Kariya khusnam ka bahe jong ka 8,000 Outstanding 50 Asian American in Business Award. Yakriya khusnam la ai da Asian American Business Development Center. Kajingalang sam khusnam kan long ha Cipriani World ha ka arpoi tarik mentau benai. Kajingya brio na kada kajing shlei halibia kala kiu syaka san hajar san spangun. Kiba mensau pat kidan nyau hajar ngun. Hadu menta kidan sa shipau hajar ngut kibang ja rangai bat laipau hajar ngut pat kibla syapin kinria nak jaka sa jongki. Kinoyalam na China, kibalawan management ha kajingalang jong G20. Kilasa ha ka 5-star hotel ha Delhi ha Taj Palace Hotel. Henry baro ki kindet ha baki yo i ba udon uwe ubrio ubara ya ka wika pla ka ba ipher. Kam hadin kinong tre jong ka hotel kilalap sa atli kitiar ki ba ipher ki badan ha ki atli ki pla. La pentip marmarch ki bor pahara. Kumta ki bor pahara kilap ha pet ya ka pla. Henry utau trai pla ula pen bat umsha. Kalami ke jingnya ha pedeng jongki hendrai kham hadin kinoyalam na China kilap ha ya ka plasha embassy jongki kabadon ha New Delhi ka Google kelapen bena bahkan pendunano ya kinong tre jongka da ki spangun hendrai amsham labatai kat no spangun CEO ka Google usandar pichai uloong bakin dan tang da ki spangut ki bandu ya ka kam kat ba ki babun pat kum ki engineer kindang yai don bat ka Google Dangshen ka alphabet kala weng kam no kumba khat ar hajar ngut kinong trei jongka. Kan ringut kilayap bat kumba shispa ngut kibala mensau ha ka jinga kan at kabala mi ha ka kam ki refugee ha Lebanon. Dagi spa ngut ki riupat ba kila petkrat sheki jaka ki ba kam shingai. Ka jinga kan at ka ri hapeng ka kunhun jo kinong Palestine ka Fatah ba ka kunhun jong ka Islamis. Ka jinga kan at ka dei ha ketem basa ki poiwer ki bawat na Palestine. Presiden ke Rusia Vladimir Putin ula pedang ya kajing khot ngobha jong Kim Jong Un ba unwan cha North Korea. Kim Jong Un ula khot ngobha ya Putin ha ka por ba ule cha Rusia banya shimbenta ha kajing alang jong ka Economic Forum. Ka US kam ngotenan ya kajia kendo jong Kim ba Putin. Tikitu kilong gi Khubor hakimat mentasi. Kublai.